Lah ban kylli balei te ka long kumne. Kaei ka daw kaba pynlong ïa ka ri bad ka jaitbynriew jong ngi ba ka long kumne. Ngan ong ïa phi, ka daw hi ka dei ba ngim don ïa ka synshar ka khadar kaba khuid. Ka synshar ka khadar kam khuid shuh. Ka synshar ka khadar ka dei tang jong ki katto katne lehse ki heh saipan kiba rung sha kane ka jylli tang ban pynmyntoi ïa lade, tang ban kamai spah, kata ka dei ka saiñ pyrthei. Ha kine ki khyndiat sngi, ha kine ki khyndiat por. Dei na kata ka daw Voice of the People Party lane ka party Prah kaba phi ïohi paidbah hapoh ka jingïalam jong Bah Ardent Miller Basaiawmoit. Oh, la leit kylleng ki jaka ki dong ki thaiñ ki jaka kiba pher bapher ban pynsngewthuh ïa u paidbah, ban pynshai ïa u paidbah, ban pynsngewthuh ba ka donkam te ïa ka jingkylla ha ka synshar ka khadar, ka donkam te ïa ka synshar ka khadar kaba khuid. Naba la ngim ïoh ïa ka synshar ka khadar kaba khuid, ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi kan sa ngam shatrai shatrai bad kan sa ngam ïar arsu ha baroh ki bynta. Dei na kata ka daw ki nongïalam jong ka party ka jong ngi, phi la tip ba ki nongïalam jong ka party ka jong ngi don kiba la nang kiba la stad, ki dei ki professor, ki dei ki doctorate, bad ym tang kata, ki dei ruh ki briew ki tip briew tip Blei. Dei na kata ka daw ba la seng ïa kane ka party jong ngi, ka Voice of the People Party, la pynshong nongrim ïa ka ha ki nongrim ban pynkupbor ïa u paidbah ba u paidbah un dei kynrad halor jong ngi ki shakri. Ym ma ngi ban dei ki kynrad halor jong phi, dei ma phi phin dei ki kynrad halor jong ngi. Kata ka dei ka nongrim kaba la seng ïa ka party ka jong ngi. Dei na kata ka daw kine kiwei ki seng saiñ pyrthei lehse haba ki peit ki ïohi ïa ka party ka jong ngi, ïa kine ki nongïalam jong ka party ka jong ngi, oh, ki tieng ki kyiuh thot thot. Namar ki tip skhem ba lada kane ka party kan wan ha ka bor synshar, lada kane ka party kan ïoh ban bat ïa u lakam hangtei hapoh assembly, kan ïoh ban bat ïa u lakam hangtei hapoh district council, oh, ki tieng thot thot. Namar ki sa duh shibun ki jingmyntoi. Namar ngi haba ngi rung sha kane ka jylli, ki nongïalam jong ngi haba ki rung sha kane ka jylli saiñ pyrthei, ngi rung da kawei ka jingmut, kata ka long ban long ka jingkyrkhu, ban ai ïa ka jingshakri kaba hok ïa u paidbah. Ba phi ka dei u samla u bym sngewtynnat ha ka politics, ngam ju don mynta ha ka politics. Ta ka daw ka don ka jingkynthoh ka jingkynnoh haba ka party te ka la ai ïa ka ticket ha i Bah Pynkhaw Kharjahrin na kane ka dong ka thaiñ Mawkyrwat ban ong kyrtong ha kane ka MDC election. Oh, ki don kine kiba pyrshah, kiba kynthoh, kiba kynnoh ïa ngi, ka ong, oh, ka party ka ai ticket sha u khynnah u khyllung uba ka pyrthei kam pat ithuh, uba ka dong ka thaiñ Mawkyrwat kam pat ithuh. Hooid, ka dei ka jingshisha kata. Hynrei ngan ong ïa phi, hato ka jinglong rangbah ka thaw eh tang ïa ka snem kaba phi, katno snem phi don, hato kam thaw seh ïa ka jingkitkhlieh kaba phi phi don, hato kam thaw seh ïa ka lyngkor kaba phi phi kit, hato kam thaw seh ïa ka nongrim kaba phi phi ïeng. Nga ju ong ba ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi ka kyrduh ym ïa ki nongïalam kiba stad kiba shemphang. Hynrei ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi ka kyrduh te ïa ki nongïalam kiba tip briew kiba tip Blei, ki nongïalam kiba don te ïa ka nongrim. Myntoi lei ïa lada don ki nongïalam kiba nang kiba stad, hynrei kiba tip, ym tang kiba nang ba stad ha ka jingtip, hynrei kiba nang kiba stad ban tuh ban tim ban lute na u paidbah ruh. Te na kata ka daw ka Voice of the People Party ha kaba ka mih shakhmat ka pynshai ïa u paidbah ba ka donkam te ïa ka jingkylla ha ka synshar ka khadar, ba ka donkam te ïa ka synshar ka khadar kaba khuid, ba ki lah ban ai ïa ka jingshakri kaba hok ïa u paidbah. Phi, nga mih na ka sem kaba duk kaba rangli. Nga la mad shibun ki jingjar ha ka jinglong khynnah samla ka jong nga. Teng teng ha ka jinglong khynnah samla ka jong nga, nga la kum thmu ïa U Blei, nga ong, Blei, A Blei, nga wan haba kum kane ka ïing sem. Namar ki jingjynjar kiba shibun kiba nga kynduh ha ka jingim ka jong nga. Teng teng ha ka jinglong khynnah samla ka jong nga, ngam ïoh ban leh kmen kum kiwei pat kiba khynnah. Namar balei? Nga lah ban shim ïa ka lyngkor, nga lah ban shim ïa ka jingkitkhlieh naduh ka jinglong khynnah samla ka jong nga. Bad dei kine te kiba la pynrong, kiba la pynlong rangbah ïa nga kumne kumba nga long mynta. Bad dei na kata ka daw nga tip, wat la nga dang lum ha ka rta ruh, nga tip ka lyngkor ka dei kaba kumno, ka jingkitkhlieh ka dei kaba kumno. Nga dei u briew jong ka nongrim. Ngi ïeng ha ka nongrim. Ka nongrim jong ngi haba ngi rung sha kane ka bynta, sha kane ka jylli politics, ka long ban ai ïa ka jingshakri kaba hok ïa u paidbah. Oh, haba ngi leit kylleng sawdong ki dong ki thaiñ ki jaka ka jong ngi ha kane ka MP election, nga ju ong paidbah ba nga haba ngi rung sha kane ka jylli, ba ka party ka jong ngi haba ka rung sha kane ka jylli, ka rung ha kawei ka jingmut, kata ban ai te ïa ka jingshakri kaba hok, ban ai te ïa ka jingbishar kaba hok ïa u paidbah. Ngim rung sha kane ka jylli ban pynmyntoi ïa lade. Ngim rung sha kane ka jylli ban kamai spah. Ngim rung sha kane ka jylli te ban ïoh ïa ka nam ka burom. Hynrei ngi rung sha kane ka jylli saiñ pyrthei ban long te ka jingkyrkhu ïa phi u paidbah uba bun balang. Oh, kaei kaba nga sngewtynnat haba nga peit ïa kine ki khyndiat sngi ka long ba nga i ïa ka jingkyrmen, nga i ïa ka jingkylla. Namar u paidbah uba bun u la sdang ban sngewthuh ïa ka nongrim kaba shisha jong ka synshar ka khadar kaba khuid. Ha ki por kiba mynshuwa teng teng u paidbah ban kyrshan ïa uno uno u seng, ïa uno uno u kyrtong jong uno uno u seng saiñ pyrthei, lane ban kyrshan ïa kano kano u seng saiñ pyrthei, kaba nyngkong kaba ki paidbah ki peit, ki peit ïa ki pisa. U don katno klur, Katno spah klur. La u don uta, u don ïa ka klur ka phew klur. Ki sa ai ïa ka jingkyrshan. Ki paidbah ki peit nyngkong. Mano ba ai bai sha ïa ngi. Mano te ba ai bai kali ïa ngi. Mano ba ai bai die ïa ngi. Bad kumta ter ter. Te kaei kaba sngewtynnat ha kine ki khyndiat sngi, ha kane ka MP election khamtam, phin ïohi ïa ka jingkylla ha ka rukom pyrkhat ka jong u paidbah. O, nga la ïakynduh ïa kine ki nongkyrshan prah jong ngi ïa u Mawkyrwat mar shu jop ïa kane ka MP election. Nga la ïawer ïa ki, nga ong ïa ngi te shano, namar ngi sngewkmen ba ngi la jop ïa kane ka election. Te kaei kaba sngewtynnat ka jubab na ki ka long ba, nai phin ïoh pisa ma phi, ïa ngi te sha ngin shaw ma ngi. Kata ka dei ka rukom pyrkhat kaba pynkylla dur ïa ka synshar ka khadar. Bad nga ju ong da kaba shai ïa ki paidbah, ba la u paidbah u leh te ha kane ka nongrim, ha ka rukom pyrkhat kaba thymmai, ha ka politics, ha ka seng pyrthei. Nga ong ïa phi ba ka jingkylla kan sa wan beit. Ka lah ban ym dei mynta, ka lah ban ym dei lashai lehse, te ka jingkylla nga ong ïa phi kan wan beit. Te kaba donkam ïa u paidbah ka long ba u donkam ban skhem te ha ka nongrim. O, ki tang kiwei ki seng pyrthei ki ong ba, kine ki party prah te phi ki la ai jadu phi paidbah. Teng teng lada ngi khroh, ngi pynbeit ha rukom ruh, mynta kim ïa beit shuh kine ki paidbah. Haba ngi don meeting ha Tibor ïa u Mawkyrwat, ngi khot ïa ki ong ïa leh sha ka meeting ka jong ngi, ngi ai ïa phi ka bai kali, ngi ai ka bai bam, ka bai dih, ka bai sha. Bad kumta ter ter, kine ki paidbah ki ong ba ngim ïa don por leh sha ka meeting. Te kaei kaba phylla ka long ba, haba ka party jong ngi ka pynlong meeting ha Tibor ïa u Mawkyrwat, ka party prah ka pynlong meeting ha Tibor ïa u Mawkyrwat, kine ki juh ki paidbah. Ym tang ba ki sei hi ïa ka bai kali na ka pla lajong, hynrei ki song ruh ïa ki jasong ban leh sha kata ka meeting. Kata ka dei ka jingphylla. Phi, na ka 65 tylli ki polling station hapoh ka Mawkyrwat constituency, ka party ka jong ngi ka la wan shakhmat ki 64 tylli ki polling, ka la ïoh ïa ka jingjop. Kine kiba phylla, na kiba phylla tam, namar balei? Ngi ngim don ïa kita ki nongtrei ki nongïalap ïa ngi ha ki polling station kiba pher kiba pher. Hei u paidbah hi u dei uba la pynkylla dur te ïa kane ka election MP kaba la dep. Dei na kata ka daw ka la pynkhlaiñ jingmut ïa kine kiba nang kiba stad, kiba kheiñ kiba diah, kiba ju batai te mano ban jop ha ki por election, mano na pdeng ki party kiban ïoh bun eh ki vote lehse ha ki por election. O, ha kane ka MP election ruh ki don te kine ki riewstad kiba batai ba kata ka party kan ïoh ïa ka jingjop, kata ka party ka don ïa ka thong ban ïoh ïa ka jingjop, uta u kyrtong u don ïa ka thong ban ïoh ïa ka jingjop. Bad ki ong ba, o, ka dei ka party prah te, nga tharai ka dei ïoh bun kumno kumno ruh 40,000 vote. Te kaei kaba sngewphylla ka long ba u paidbah u la pynkylla khongpong ïa kata ka jingkheiñ, ïa ka jingkheiñ jingdiah jong kine kiba nang kiba stad. Bad ka party ka jong ngi ka la ïoh ïa ka jingjop kaba burom. Haba i Doctor Ricky A J Syngkon i la ïoh ïa ka jingjop, haba la da pos lang ïa baroh, la da kheiñ lang ïa baroh jong kine ki kyrtong kiba leh pyrshah ka party ka jong ngi, u kyrtong jong ngi u la ïoh ïa ka jingjop kaba burom. Kata ka dei ka jingkylla ha ka synshar ka khadar kaba phi i ha kine ki khyndiat sngi. Dei na kata ka daw ka party jong ngi ka mih shakhmat nangne ha kane ka MDC election ban pynsngewthuh biang biang ïa u paidbah ban ïaineh te ha ka nongrim. Namar la phi ki paidbah phim ïaineh ha ka nongrim, nga ong ïa phi, ngim nym lah ban wanrah ïa kata ka synshar ka khadar kaba khuid. Nga ju ong ïa ki paidbah ba kane ka MP election, ka jingjop jong ka party ka jong ngi ha kane ka MP election ka dei ka dak kaba phi ki paidbah phi pynpaw ba phi sngewdonkam ïa ka jingkylla ha ka synshar ka khadar. Phi sngewdonkam te ïa ka synshar ka khadar kaba khuid. Hynrei ban pynshisha ïa kata ka jingthrang, ïa kata ka jingkwah ka jong phi ïa ka synshar ka khadar kaba khuid, ka sdang ha kane ka MP, ha kane ka MDC election. Ban tynjuh ïa ka nongrim kaba shisha ka jong phi, jong phi kum ki paidbah, la phi skhem ne em ha ka nongrim kaba phi long ha kane ka MP election, ka dei MDC election te ban tynjuh ïa ka nongrim ka jong phi. Hato phi lah ka pisa lane phi lah ka nongrim? Kaba ju sngewsih ka long ba ha kine ki por kiba la dep, ha kine ki seng saiñ pyrthei kiba la dep teng teng, ki paidbah kiba bun haba la shah thied noh ïa ki ha ka 1500, ka 2000 tyngka, ha ki skim ki jingïarap kiba pher pher. O, ki ong ba ngi sngewpop phi, lada ngim bud ïa uto ba la ai ngi 1500, 2000 tyngka, uto ba la ai skim ngi, ngi sngewpop phi, sngew kumba poi dujok. Kata ka dei ka jingsngewthuh kaba bakla. Kata ka dei ka jingsngewthuh kaba bakla, nga ong phi. Kito ki skim ki jingïarap kiba pher kiba pher, ki dei ki nongkynti, ki dei ki hok ki jong phi. Kim dei ki nongkynti jong uno uno u nongmihkhmat, ki dei ki hok ki jong phi. Namar kata lada phi ïoh ïa ki jingïarap kiba pher kiba pher, pdiang ïa ki da ka mynsiem kaba kmen, wat shah teh mraw. Tang namar ba u ïarap ïa phi, tang namar ba ai ïa phi ka 1500, ka 2000 tyngka, wat nym bud lada u ïalam ïa phi sha riat ban noh ïap ruh. Kata ka dei ka nongrim jong ngi kaba ngi kwah ban pynshai ïa phi paidbah. Te ki don kine ki paralok ki jong nga kiba nga ha kine ki khyndiat por lehse khamtam ki por corona nga la ïarap ïa ki namar ha ka jingduk ka jingkyrduh ka jong ki, nga la ïarap ïa ki ha ka jingjynjar ka jong ki. O mar shen pynpra te i Bah Pynkhraw i la ïoh ïa ka tiket ban ïeng kum MDC na ka Mawkyrwat constituency. O ki la wan kynduh ïa nga, Bah Pynkhraw, ngi te namar phi la ïarap ïa ngi, ngi kyrshan ïa phi ban pynpoi sha ka thong. Nga la ong ïa ki, kong, khublei shibun ïa ka jingkyrshan jong phi. Tang ba nga kwah ïa phi ba phin ym kyrshan ïa nga namar ba nga ïarap ïa phi. Hynrei phin kyrshan ïa nga namar phi i ïa ka nongrim kaba nga nga ïeng, phi i ïa ka nongrim kaba ka party jong ngi ka ïeng. Namar ka jingïarap ka jong ngi ka dei ka kamram jong ngi kum ki para briew, ki para mynsiem. Lada ngi ïohi ïa u para marjan, ïa u para shnong, u para thaw uba mad ïa ka jingjynjar, ïa ka jingduk, ka jingkyrduh, ka dei ka kamram jong ngi kum ki para briew, ki para mynsiem ban ïarap. Kam dei pat ba ngi thied ïa phi ban long ki mraw ki jong ngi. Lada U Blei te u ai ïa phi ïa ka mon kaba laitluid, balei phi shah thied ha u briew ha ka 1500 tyngka, ha ka jingïarap bapher bapher ban pynlong mraw ïa phi? Phi phim dei ki mraw. Phi dei ki jingthaw kiba kordor ki jong U Blei, ba U Blei u la pynkup bor ïa phi ba phi hap ban jied hi ïa kaba bha bad kaba sniew. Dei na kata ka daw ka shong ha phi ki longkmie ki longkpa ban rai te ïa ka lawei ki khun ki kti ka jong phi. La phim long ka jingkyrkhu ne ka jingtim ïa ki khun ki kti kiba sa wan ha ka pateng kaba sa wan. O ki don kiba kynthoh, kiba pyntieng, kiba pynsmit, ki wan kynduh ïa nga ki ong, Bah Pynkhraw, pyntieng seh phi mih ban aireng ha kane ka jylli, pyrshah ïa kine ki heh saipan. Phi don katno klur, phi don katno phew lak? Nga ong ïa ki, nga jubab ïa ki, nga ngam don klur, ngam don lak. Hynrei tang kawei kaba nga don, nga long, nga don ïa ka mynsiem ban shakri hok ïa u paidbah. Bad kynmaw ba ka jingïaleh ka jong nga kam long shi, kam long pyrshah ïa uno uno u kyrtong jong kano kano ka seng saiñ pyrthei, kam long pyrshah ïa kano kano ka seng saiñ pyrthei. Hynrei ka jingïaleh ka jong nga ka long pyrshah ïa ka synshar ka khadar ka bym khuid, ka synshar ka khadar kaba jlei da ki bamsap, ka synshar ka khadar kaba ïuroit, kaba banbeiñ, kaba banbor ïa u rit u ria, u kup shiliang, u sem shiliang. Kata ka dei ka thma ka jingïaleh ka jong nga. Namar nga mih sha kane ka jylli ban long ka jingkyrkhu ïa u paidbah uba bun. O ki don kiba kynthoh, kiba kynnoh ruh ïa ngi, ki ong ba kine ki party prah, kine ki prah typhi, ki ïa ak ri U Blei, ki sngew hok, ki leh hok, ki ak thik kum ki angel khyndew, ki ïa lap blei sa ka politics ruh. Hynrei ngi kum ka party haba ngi mih sha kane ka jylli, ngi pynsngewthuh, ngi pynshai, ngi kwah ban pynphai pat ïa u paidbah sha ka nongrim ka tynrai kaba shisha jong ka politics, jong ka synshar ka khadar. Ban ïoh te ïa ka synshar ka khadar kaba khuid, ngi donkam ban phai sha u tynrai. Bad u tynrai jong ka synshar ka khadar kaba khuid dei U Blei te. Ngim lah ban ïaid lait. Namar lada phi ong dei na nga, ngim lah te, ngi dei tang ki briew, ngim lah ban wanrah ïa ka synshar ka khadar kaba khuid. Hynrei ban ïoh ïa ka synshar ka khadar kaba khuid, ngi donkam ïa u tynrai jong ka synshar ka khadar kaba khuid. Bad u tynrai hi jong ka synshar ka khadar kaba khuid dei U Blei. Namar kata ka party jong ngi haba ka mih shakhmat, ka mih ban pynsngewthuh ïa u paidbah ba ka donkam te ïa ka synshar ka khadar kaba tip briew, kaba tip Blei, ym kaba tip pisa. Kata ka dei ka nongrim ka jong ngi. Dei na kata ka daw ngi ju kwah ïa u paidbah uba bun ba kin sngewthuh ba nangne shakhmat kin ym bieh shuh ïa ka spah, hynrei kin peit ïa ka nongrim. O ki don kiba pynsngewthuh bakla ha kine ki khyndiat sngi ba sngewthuh pynbna tiket ba la ai tiket ïa Bah Pynkhraw Kharjahrin. Tang namar ba u dei Kharjahrin dei. Ki ong kumno kumta kata ka party ka ai tiket ïa u kur u jait u para jong uta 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 uta. U dei uta nga tharai u pynlong ïa kata. Hynrei kim tip pat ba ngi lah ban kajuh ha ka jait ha ka kur. Hynrei ngi don la ka jong ka nongrim. O ki don shuh shuh kiba pynsngewthuh bakla ba kane ka party ka jong ngi ka dei party sngewniam. Ngi wanrah ïa ka jingsngewniam. Ki dei, ki don kiba kum kita kiba pynsngewthuh bakla ruh. Hynrei ngan ong ïa phi, wat nym sngap ïa kita kiba buaid politics, kiba pynjakhlia, kiba pynpra pynjot lehse ïa ka imlang ka sahlang, ïa ka shnong ka thaw. Namar ngi kum ka party ngim don ïa kaba kum kata ka jingsngew. Phi ha ka party ka jong ngi, ki kyrtong na ka party ka jong ngi, ngi don na baroh ki jait niam. Bad da kaba burom nga lah ban ong ïa phi, wat na ki bym dei Khristan ruh ki don ki kyrtong na ka party ka jong ngi. Kata ka dei ka party ka jong ngi. Ngim pynshong nongrim tang ha ka jingsngew jong nga shimet. Ngim pynshong nongrim tang ha ka jingsngew jong ngo re jong ngo. Hynrei la pynshong nongrim ïa ka party Prah ha ki nongrim ban pynkup bor ïa u paidbah, ba u paidbah u dei u kynrad halor jong ngi. Ma ngi te ki shakri. Phi ïohi ha ka saiñ pyrthei kaba la dep teng teng, lada ma nga nga don ha ka bor, nga nga long u MDC, u MLA, u MP, Kine ki nongkyrshan kiba ha ïing kiba sem jong nga, kine kiban ïoh lut ïa ki jingmyntoi baroh, ïa ka spah, ïa ka phew, kumta ter ter. Hynrei ka party jong ngi pat haba ka mih shakhmat, ngi wan ha ka bor, ngi kren da kaba shai. Lah ban dei kiba ha ïing kiba sem ki jong ki nongkyrshan ki jong ngi. Hynrei ngin ym ïapeiñ ïa ka nongrim. Uba dei hok ban ïoh ïa ki jingmyntoi baroh, lehse ïa ki bhah, ïa ki jingmyntoi kiba dei hok ban ïoh. Lah ban dei nongkyrshan jong ngi, lah ban dei nongkyrshan jong ngi ruh. Hynrei uba dei hok ban ïoh, ai u ïoh, namar kata ka dei ka nongrim jong ngi kum ka party. Dei na kata ka daw nga kwah ban kyrpad biang ïa phi ki paidbah jong kane ka shnong Rangblang Sohsynïang. Kumba phi te phi la ai ïa ka jingjop kaba don burom ha kane ka MP election, ïai kyrshan tyngeh mynta ba ha kane ka MDC election ruh ngin pyni ïa ka jingkhlaiñ jong phi ki paidbah. Nga ju ong haba nga leit pylleng sawdong, ong ba, oh, ki don kine kiba ong ïa ngi ba phi ba pynkhraw lehse ka party ka jong phi, mynta phi nang ïa leh pyrshah ïa kine kine, hato phim don sa ka jingtieng? Balei ngin tieng? Ka jingïaleh mynta kam dei jong ka party ka jong ngi, kam dei ka jong party Prah bad kiwei pat ki seng saiñ pyrthei. Hynrei ka jingïaleh mynta ka dei ka jong paidbah bad kiwei pat ki seng saiñ pyrthei. Namar paidbah mynta u la thrang ïa ka jingkylla bad ka jingmih jong kane ka party Prah ka ai ïa ka jingkyrmen kaba khadduh u paidbah ba bun ban ïoh lehse lyngba jong kane ka party ngin ïoh ïa ka synshar ka khadar kaba khuid. Kata ka dei ka jingkyrmen ki paidbah kiba bun. Dei na kata ka daw don te kiba ong ba lada kane ka party Prah kan shet kylla sa kane ka kynti mynta ngin thang syndon bad ka BKP ruh. Kata ka dei ka jingsngew jong paidbah ba bun. Hynrei ka party ka jong ngi pat, lada ngi ïoh ban bat ïa u lakam hapoh ka jylla ka jong ngi, ngi kular ïa phi ki paidbah ba ngin ym shet kylla ïa phi ki paidbah, hynrei ngin ai ïa ka jingshakri kaba hok ïa phi paidbah. Bad sa shisien shuwa ban pynkut ngan ju sngewtynnat ban pynkynmaw ïa kine ki ktien. Lehse ki por election ki don ka jingbeiñ, ka jingkynthoh, ka jingkynnoh mo, ka jingkdew kti iwei iwei. Teng teng ki don ki briew kiba tang namar ba ngi pher lehse ha ka seng saiñ pyrthei kaba ngi don, ha ka nongrim kaba ngi don, teng teng ngim kwah shuh tang ban ïa khublei ïa kren ruh. Teng teng ha ïing ha sem shuh ngim shuh tang ban ïa ïaid ïa ïeng ruh. Kata ka dei ka seng, kata ka dei ka rukom pyrkhat ha ka seng pyrthei kaba rim. Hynrei ngi kum ka party jong ngi haba ngi mih shakhmat ngi kwah ban pynshai u paidbah ban ong ba wat ai ba ka politics kan phiah ïa ka jingïadei jong phi kum ka ïing ka sem. Wat ai ba ka politics kan phiah ïa ka jingïadei jong phi lehse kum ka shnong ka thaw. Wat ai ba ka politics kan phiah ïa ka jingïadei jong phi kum ki para briew, ki para paralok, ki para snam. Hynrei ai ba ka politics ka dei ka iktiar kaba phi pyndonkam ban long ka jingkyrkhu ïa ki khun ki kti ka lawei bad ka jaitbynriew jong ngi baroh kawei.